U Jisu hi da lade u la ong, u la ong ha u Petros. Haba u Petros u la ong, me long u Khrist, u Khun jong U Blei ba im. U Jisu u la phai ktien ïa ki, suk ma phi ko Simon khun u Jona, namar ym dei u briew ba la pynpaw ha phi ïa kane, hynrei U Kpa jong nga uba ha bneng keiñ. Phi, ka mut shaphang ka jinglong jong U Jisu, ka identity jong U Jisu, mano ba pynpaw? Dei U Blei U Kpa keiñ uba pynpaw naduh mynshuwa. Phi, U Blei u la ïeit haduh katta katta ïa ka pyrthei ba u la aiti noh ïa la u jong u Khun ba marwei, ba baroh ba ngeit ha u un ym ïap, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. U Blei um shym la phah ïa u Khun ha ka pyrthei ban pynrem ïa ka, hynrei ban pynim ïa ka. Kata ka long ka jingpynpaw jong U Kpa bneng. Mo, bad ha ka sngi baptisma jong U Jisu, na ka liang jong ka sur jong U Kpa ka la ong, une u Khun ba ïeit eh jong nga, ïa uba nga sngewbha eh, to sngap ïa u. Kata ka long kaei kaei kaba la hikai ïa ka pyrthei baroh kawei, ba um dei kum ka jingleit skul lane kum ka jinghikai ha kane ka pyrthei. U Jisu um dei tang ka jingpyrkhat, u dei u person, u dei uba pynrit ïa lade, ba la wan long briew ban pynim ïa ngi. Te ka jinglong ka jong u ka long kaba jylliew haduh katta katta, ïa kaba ka dei ka kamram ka jong nga jong phi ba ngin ïoh mad ïa u. U long ka jingshisha. Phi, u long ka jingshisha. Lada ki briew ki ïathuh ïa ngi shaphang kano kano ka jingbam na kano kano ka restaurant, ïa kaba baroh khoit ngi ong, ani, da leit hangto te best bha. Baroh khoit ki ïaleit hangto ban ïoh mad ïa kata ka jingbam. Lada ha ka jingim pyrthei jong ngi, ngi ïa wad ïa kata. Lada ka tiar ba ngi thied, ki mobile ba ngi thied, oh, kane ka company kaba bha. Ki tiar, oh, kine ki long ban pynriam, itynnad ha ïing sem nangta ha dukan ngi ïoh. Ngi leit mareh ban thied. Katno lei lei ka jingkwah jong ngi U Jisu u dei u jingpynpaw ba khraw tam jong U Blei ha ka pyrthei. Ha ka history jong ka pyrthei, ym pat ju jia ba don mano mano ba la wan na bneng ban ïa milai lang bad ngi ki briew, ban kyntiew ïa ngi ki briew, ym dei tang ïa uwei arngut, ïa baroh khoit u khun bynriew, ban kyntiew sha ka jinglong Blei. Bad u la leh ïa kata da ka jingshah shitom, da ka jingïap, da ka jingmihpat jong u. Ym pat don mano mano ba la mihpat na ka jingïap. Te ka identity jong U Jisu dei U Blei U Kpa, kaba la ong hangne, ym dei ma phi Simon ba phi ong ïa kane, dei U Kpa bneng jong nga keiñ uba la pyrsad mynsiem ïa phi ban ong kumne. Te na kane daw nga long shisha kumta. Te kumta nga ong ïa phi ba phi la ong kumne, phi la sdang shem ïa ki jingmaïa Blei, ïa ki jinglong ba shisha jong nga, phi long u Petros. Bad kumba ka jingmut jong ka kyrteng jong phi ka long mawsiang, te ngan tei ïa ka balang jong nga halor une u mawsiang. Halor jong phi, phin long u leader. Phin long u leader ban lah ban shaniah. Bad ngan ai ha phi ïa ki shabi jong ka hima bneng. Phi, ka mut ka jingpynkitkhlieh, ka jingai ïa kata ka jingpynkup bor, lah ban ong, ban ai shabi. Teng teng haba nga leit jingleit, nga shait ong, nga wan kham miet, ong peit shane, khang ïa ka ïing parish na shabar. Bad nga, ki shait leh kumta. Namar balei? Nga don ïa u shabi. Nga don ïa u shabi, nga lah ban plie. Kumjuh ïa ka gate ruh, nga don ïa u shabi jong ka gate bad jong kane. Namar nga dei u parish priest, u khlieh jong kane ka parish. Ngan hap ïoh rung ha kane. Kumno ngan shu ïeng shabar? Mo, mama, ki la ai shabi ïa nga uwei jong ka gate bad jong ka ïing parish. Namar ba tang uba don ka bor u lah ban plie. Mo, lada kiwei kiwei ki wan pyrshang da kino kino ki shabi, kin ym lah re. Ki lah ban pyrshang ban ïoh ban plie kawei ka gate, ïa kawei ki gate kin ym lah. Te la pynkup bor ïa u Petrus ba u dei uta u khlieh jong ka balang ba ki khyrdop ka dujok kin ym lah ïa ka. Ïa kita ka long wei kiei. Ngi tip ba ka balang ka la don shibun ki jingkwah ban, kiba shem jynjar. Na ka liang jong ki syiem, ki la kwah pynjot ïa ka na ka por sha ka por. Kum u Napoleon. Napoleon u ban ri France, u la ong ngan pynjot ïa ka balang. Uwei u kardinal u ong kumno, ko Napoleon ba ïeit, ngi ki lyngdoh, ngi ki riewniam hapoh ka balang ngi la pyrshang ban pynjot ïa ka ha ka rukom bapher bapher da ka jingleh bakla jong ngi. Hynrei ngim lah ïa ka. Phi trai phin lah, da lei lei ruh phim lah. Namar kane ka balang ka dei ka jong U Blei. Dei U Blei uba la seng ïa ka. Shibun ki jingeh ban ïohi mynta ha ki jaka bapher bapher ka jingroi jong ka balang, ka jingkhih lung jong ka balang Katholik jong ngi. Ha Amerika ki seminary ki dap bad kiwei kiwei de ki jaka. Ha Europe lehse ka duna. Hynrei ha ki jaka bapher bapher ka don ka jingroi, khamtam ha ka ri Afrika, ha ka ri Asia, hapdeng ka jingkhanglad ha China. Ha China ruh ka balang kaba don hapoh ka long buhrieh kumba ka por myndai. Phi, namar ki tip ba kane ka jingpynpaw shaphang U Jisu, ka jingim jong U Jisu ka mih na U Blei, ka wan na U Blei, ka dei ka kam Blei. Kumba la ong u Gamaliel, u Gamaliel u dei u hikai jong Paulus apostol. Haba ïa u Petrus bad ïa ki apostol la pynshitom beiñ, la maham ïa ki ba kim dei shuh ba kin ïalap ïa U Khrist ba la mihpat. Une u Pharisi u Gamaliel ba ïar jingmut ha kata ka dorbar jong kine ki Pharisi, ki Sadusi, ka Sanhedrin. U la ong ïa ki para Pharisi, kynmaw bha ïa kaei kaba ngi leh ïa kine ki briew. Lada kaba ki ong ba ki ka wan na u briew, kane kaei kaei ba ka sa jah lyngngai, ka sa jah noh, shen hi ka dam slem. Hynrei lada kine ki briew ïa kaba ki ong ka wan na U Blei, kynmaw ngi ki Pharisi, ngi ki dang bat niam ïa ka niam Jiw, ngin sa shem ïa lade ba ngi leh pyrshah ïa U Blei. Bad shisha ngi tip na ka liang jong u Petrus bad ki apostol, haba la khot ïa ki ba kin sngap jar ba kim dei shuh ban ïalap ïa U Khrist ba la mihpat, ki la ong kumno? Ngin kohnguh ïa U Blei ne ïa u briew? Ngin kohnguh beit ïa U Blei, leh ïa ngi katba mon, pynïap ïa ngi. Phi, namar dei ka kam Blei. Ngi don da ki hajar ki martir. Ha kine ki sngi hapoh Pakistan nga sngap ba sa don arngut. Arngut ki riewkhuid na Pakistan. Uwei u politician uba kren, uba la long minister, uba kren, uba la ïada ïa kata ki rit, ïa kita ki rit paid bad kiba la shah ban beiñ. Ma u la shah pynïap. Uwei u chowkidar ba dang ap ïa ka ïingmane kum u security. Haba uta u nongpynbthei bom u la wan, u la khang ïa u ban leit. Dei khadduh khadwai ha ka jingkhang, la pynbthei bom, u la ïap hangta. Te kine ki don ha ka lynti ban long riewkhuid na ka ri Muslim. Nano ki ïoh kane ka bor? Dei U Blei. Hato ba nga ma phi ngi ithuh ne em ïa kane ka bor kum ki Khristan? Lada ki shu wan ïa mane kat ban shu pyndep rukom, ngi shem ne em ïa U Khrist? Hadei shisha U Jisu haba u kylli ïa u Petrus, ki briew ki ong nga dei uei? Kam dei tang ïa u Petrus, dei ïa nga ïa phi ruh kein men para baieit. Ïa nga shimet U Jisu u long uei? Ïa nga shimet U Jisu u dei uei? Ka identity jong U Jisu. Ka identity jong ka balang kaba u la seng. Ha ka por jong u Ignatius jong ka Antioch, uba la ïap ha ka snem 107 mutdur. U dei u nong bishop jong ka Antioch, ba la shim ïa ka jaka jong u Petrus. Haba la kylli, hangno ka balang ka don? Kaei ka balang? Na ka liang jong u Ignatius u ong, ha kaba u bishop u don, hangta ka balang ka don. Hi. Namar ki bishop ki dei ki nongmih bujli ïa ki apostol. Ki apostol ki ïoh ka bor na u Jisu. Te ha kano kano ka balang ba don bishop, kata ka dei ka balang ba shisha. Ngi hap sngewthuh, ngi sngewsarong ba ngi don ïa ki nongsharai jong ngi. Hi, u bishop u bat ïa utu u diengduh ban leh aïu? Ban sharai ïa ngi, ban hikai ïa ngi, ban ai ïa ngi, ban ïalam ïa ngi sha kata ka lynti kaba dei, bad ban ai ïa ngi. Hi, ngi ïa sngewthuh pynïapher ïa une u Sebna. Kumba ngi la pule ha ka jingpule kaba nyngkong. Ha kata ka por ka don ka jingma kaba khraw ïa ka ri Israel. Namar ba kine ki Assyrian ki kwah ban hiar thma. Bad bun sien ki syiem ki bun kam ban leit na ka thma. Te ïa ka ïing syiem la aiti ha u shakri jong ka ïing syiem, uba peit ïa ka ïing syiem. Hynrei na ka jingleh jong une u Sebna, u sordar jong ka ïing dulan, ha ka jaka ban plan kumno ban pynroi pynbha ïa ka hima, u la plan ban pynroi pynbha, ban kyntiew nam ïa lade. Haduh ba u la shna pynkhreh lypa ïa lade ka jaka tep kaba rem bha bad kaba wat u syiem ruh um lah de ban pynkhreh. Te na ka liang jong U Blei lyngba u Isaiah, la pasiaw u Isaiah, khie leit ong ïa u, yn sa pynduh noh ïa kane ka kam ka jong me. Namar ba me ha ka jaka ba men peit ïa ka bha ka miat jong ba bun balang, me la sngewsarong ba me bat ïa kane ka kam kum u sordar jong ka ïing dulan. Yn sa pynduh noh ïa kane ka kam na me. Ba yn sa ai ha u shakri jong nga u Eliakim. Bad hangta shisha ka dak ka shin, ha kaba hapoh ka balang ka jong ngi, na ka por sha ka por ngi tip ba ka don ka jingai bor, ka jingai, ka jingpynsangeh noh, ka transfer bad kiwei kiwei de. Kane ka long ka shi bynta hi kum ka jingleh jong ka balang jong ngi. Bad na ka liang jong u Isaiah u ong kumno, ngan teh ha ka syngkai jong u, jong une u Eliakim, ïa ka jingpan ka jong phi, bad ngan pynkhamti ïa u ïa ka bor ka jong phi, bad nga sa long u kpa ïa ki nong Jerusalem bad ïa ka ïing jong u Judah. Te nga sa buh halor ka tyrpeng jong u ïa u shabi ka ïing jong u Dabid. Ka mut une u briew ba thymmai ban shim. U sa long uba sngewrit, un plie bad yn ym don ba khang, bad yn khang ym don ba plie. Ngan sah tdam ïa u kum u prik ha ka jaka kaba skhem. Bad un sa long ka khet jong ka burom ka ïing u kpa jong nga. Te ngi ïohi hangne ba kumno kata ka jingai bor ka jong U Blei ka la don naduh ka jutang kaba rim haduh ka jutang kaba thymmai ruh. Ha ka jingai bor jong U Jisu ïa u Petrus bad ïa ki apostol. Bad haduh mynta mynne ruh ka bor kaba wan na U Blei kaba ngim dei ban kheiñ sting. Ngi dei ban ïaroh sngew ïa U Blei ba u la shaniah ïa ngi ki briew kiba tlot. Ngi long kiba tlot tam. Hynrei um peit ïa ka jingtlot jong ngi, u peit ïa ka jingpyrshang ka jong ngi. Ka dei shisha kumba ong ka jingpule kaba ar mynta ka sngi, ba ka jingstad jong U Blei, u ong, katno ngan, bad ei ngan ïa nujor. O ka jingjylliew jong ki spah bad ka jingstad bad ka jingtip jong U Blei. Katno ki ym lah ban, katno kiba ym lah ban sngewthuh ki long ki rai bishar jong u, bad katno ki ym lah ban shemphang ïa ki rukom leh jong u. Ka rukom leh jong U Blei ka ïapher na ka rukom leh jong ki briew. Ngi ki briew te ngi ong ba ïa uto ba riam style, ba riam bha te ngi burom. Ïa uto ba riam, ba shu riam ba jakhlia, ngi ong ngin ym peit re. Hynrei U Jisu u don pynban ha kato ka jinglong rit, ka jingpynrit ïa lade. U la pynrit ïa lade, kumba ong ka shithi sha ki Philippi. U la pynrit ïa lade haduh kumba long, ym dei tang u shakri, hynrei u mraw. La u la don ha ka jinglong Blei, Philippi 2:6. La u la don ha ka jinglong Blei, um shym la angnud eh ban pyni ba u ïaryngkat bad U Blei. Pynban u la pynsuda ïa lade da kaba shim ïa ka jinglong mraw ba la kha ha ka dur briew. U la pynpaw kum u briew, u la paw kum u briew, bad kumta u la pynrit ïa lade da kaba kohnguh haduh ka jingïap, ka jingïap halor ka diengphna keiñ. Na kane ka daw U Blei u la kyntiew ïa u, bad u la ai ha u ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh. Kumta ha ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan ïeng krup, ka jong ha ka bneng bad ka jong ha khyndew, bad ka jong hapoh ka khyndew. Bad man u thylliej un phla na ka bynta ka burom jong U Blei U Kpa. Sngap mo. U juh U Blei U Kpa ba la ong, une u dei u Khun ba ïeit jong nga, to sngap ïa u. Nga la ïeit haduh katta katta ïa pyrthei ba nga la phah ïa u Khun ba marwei, ba baroh ba ngeit ha u un ym ïap. Hi, na ka bynta ka burom jong u, bad man u thylliej un phla na ka bynta ka burom U Blei U Kpa, ba U Jisu Khrist u long U Kynrad. U long U Kynrad. U Kynrad jong ki dohnud jong ngi baroh. U Kynrad jong ki ïing ki sem jong ngi baroh. U Kynrad jong ka balang jong ngi baroh. U Kynrad jong ka imlang ka sahlang jong ngi baroh. Ngi dei ban tyrwa ïa ka sor Shillong jong ngi, ïa ka ri Khasi, ka state jong ngi ha U Jisu. Ba ma u un ai kata ka jingsuk. Hi, te kane ka long ka jingstad ka jong U Blei. Ka jingpynrit ïa lade, ka jinghiar kyrdan. Ka jingbym long ei, hynrei nangta u la khot ïa ngi ba ngin long kumjuh. Kane ka jingstad ka jong U Blei na kiei kiei baroh ba long na u, bad da u, sha u, bad kan long ka burom junom la junom. Kine ki ktien kiba ngi shait ong barabor, ynda la dep pynkylla ïa U Jisu. Ngi ithuh ïa u kumwei, ngi ong da u, lem bad u, bad ha u, kan long me ka burom. Phi, ka dei ba ngi ïoh na ka shithi sha ki Roman mynta, lynnong kaba 11, dkhot kaba 36. Te ka burom ka dei ïa u junom. Kynmaw, ngi wan ïa mane, ngin ai burom ïa U Blei. Ngin sngewnguh ïa u, ngin shem bad u, ngin ai ïa u ïa kiei kiei ki jingmong jong ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ngin ai ïa u ïa ka jingtlot jong ngi. Ngin ai, ngin kyrpad ïa u ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi, ïa ka jingbymbiang ha ka jingim ka jong ngi. Kynmaw, lada phi la don shisha ïa kata ka jingsngewthuh ba U Jisu u dei U Blei, U Kynrad ba im, uba ym dei tang u jingkynmaw, dei U Blei uba don ryngkat bad ngi, U Immanuel. U la kylla long doh, u la long briew bad ngi, u sah bad ngi, bad u ïai bteng ïa kata wat hadien ka jingmihpat. Phi, hadien ka jingmihpat U Jisu u shym la duh noh ka jinglong doh. Te na kata ka daw u la buh ïa ka Eukharist bakhuid. Bad kito ki briew hadien ka jingmihpat jong u, ki la shem, ki la bam bad u. U la pan na ki ban ai jingbam, ki la ai u shi dkhot ka dohkha syang. U la bam bad ki apostol, u la bam bad ki arngut ki synran kiba leit sha Emmaus. U la kñia mass. Te na kata ka daw ngi don ïa U Blei uba kwah ba ngin kmen. Lada phim ïoh jingkmen, ym dei ba U Jisu um lah ban ai, hynrei phi tlot ka jingïeit. Phim shaniah, phim aiti lut ha u. Wat sa shem ïa u. Lada phi la shem ïa u, phin shem ïa kata ka spah bah, ïa kaba U Jisu hi da lade u la kren. Kum uta briew ba wad ïa u mawlynnai ba kynsai tam. Haba u la shem ïa u mawlynnai ba kynsai tam, u la leit sha la ka ïong ka shnong, u la die noh kaba u don, u la thied ïa uta u mawlynnai ba kynsai tam. Ma nga ma phi ngi hap nud ban leh kumta. ban buh ïa U Jisu ha ka jaka kaba nyngkong. Da phi la buh ïa U Blei ha jaka ba nyngkong, phi sa peit ba kiei kiei baroh kin long kiba bha. Ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban rah ïa kiei kiei baroh ha U Jisu. Ym dei tang poi mane ha ki ïing ki sem jong ngi. Haba phi ïaid ïa lade syngkien, ong, Jisu nga shaniah ha me. Jisu nga ngeit ha me. Jisu nga ïeit ïa me. Hi, bunsien ki kyntien kiba khyndiat eh kiba ngi ong, ki pynlong ïa ngi ba ngin ïalong shi tylli bad U Kynrad. Ai ba ngin sngewthuh ba ngi don ha kane ka paki dulan kaba U Blei u la kwah ïa ngi ba ngin nang san nang rangbah ha ka jinglong mynsiem jong ngi, ha kaba Jisu u la ai ïa kita ki apostol kiba long sha ki nongsharai mynsiem jong ngi, ïa kaba ngi dei ban kmen, ba ngi dei ban shim, ngi dei ban sngap ïa ka sur jong ki, ba ngi dei ban leh ïa ki, ba kin ïalam, ba ki ïalam ïa ngi ban shemphang shuh shuh shaphang ka jingmaïa jong U Blei, bad ba ngin nang roi, ngin nang san ha ka jingim mynsiem ka jong ngi. Ïaroh ïa U Jisu Khrist.